Tang namar ka jingbun ki kali kit mar kiba ïaid ba ïeng lyngba ka surok Shillong Bypass, khamtam kito ki kali kit mar palat pud ka jingkhia, kane ka la pynlong ïa kawei ka jingkieng bnanam kaba la tip kum ka jingkieng Dwar Ksuid kaba don ha thaiñ Umroi ban synjor bad ban buh ruh ïa ki paidbah nongleit nongwan hapdeng ka jingma kaba khraw. Kane ka jingkieng Dwar Ksuid kaba dei ruh ka jingkieng kaba ïaid nalor ka wah Umiam hapoh ka Shillong Bypass, ka dei kaba la tei ruh da ka kompani kaba tei ïa kane ka surok bypass, bad namar ka jingïaid da ki spah tylli ki kali kit mar kit mata man ka sngi, kiba bun ki bynta jong kane ka jingkieng ki la sniew bad long synjor, ha kaba wat ïa ki paia kiba kyrshan ïa kane ka jingkieng ki la sdang ban orpait. Halor kane ka jingma kaba la ap ïa ki paidbah nongleit nongwan, na ka liang uwei u samla rangbah kane ka thaiñ, u Bah Kronding Nongbsap, uba na ka shnong Syllei Ular, u la leit ban buh ka jingujor sha ka Deputy Commissioner halor ka jinglong synjor jong kane ka jingkieng Dwar Ksuid, da kaba kyrpad ruh ban shim khia ban maramot noh mardor ïa kane ka jingkieng. Da ka jingsngewkhia kaba khraw halor ka jingeh kaba ngin sa ïakynduh ha kine ki sngi ki por kiban sa wan. Te mynta ka sngi ka 7 tarik nga la kwah ban ïakynduh ïa i DC jong ka Ri Bhoi. Hynrei khlem ïakynduh te nga la ïoh ban buh noh ïa ka jingthoh, ka complaint halor ka jinglong jingman jong ka jingkieng Dwar Ksuid kaba dei ha ka Shillong Bypass. Te halor ka jingeh kaba ngi shem ba man ka por ka jingthut jong katei ka jingkieng, halor ka jingïai repair na ka liang ka company, te ngi bud dien ïa kane. Hynrei mynta ngi da la ïohi, ngi la peit ïa ka jingeh kaba don sha lyndet, ngi ïohi ba kane ka jingkieng u bim baroh u la krak lut, la sdang ban buh ïa ka jingma ïa katei ka jingkieng. Te na ka liang jong nga kum u samla uba ju trei na bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang, haba nga bud dien ïa ka jingdukok jong katei ka jingkieng, nga lap mynta ba ka don hapdeng ka jingma kaba khraw. Ka jingma ka long ba ka jingïaid jong ki trok palat ka jingkit jong ki, palat ïa u dewïong, nangta kiwei kiwei ki jingkit kiba la palat ki bym sngew ïahap shuh ïa katkum ka bor jong katei ka jingkieng. Te nga kyrpad na ka liang jong nga ba dei ban shim khia mardor ban ïaleh katba lah ban ïada ïa katei ka jingkieng ban lait na kino kino ki jingma ki ban pynsngewtynnat ha ka longbriew manbriew. Te na ka liang jong nga hi nga la kwah ban ïakynduh ïa i DC ban kyrpad ïa i ba in shim khia ban teh lakam halor kane ka jingsynjor jong katei ka jingkieng hapoh jingkieng Dwar Ksuid. Ka jingïaid jong ki trok hangtei ngin ym lah ban len, ka long ym palat da ki spah spah tylli ha ka shi sngi. Khamtam ha kane ka por kaba mynta u dewïong u la jan lait katkum ka jingbna ka jong ngi. Te ngi ïohi ba ka la buh ha shi katdei eh ka jingma long lyngba katei ka jingkieng. Namar ki trok kiba ïaid lyngba na kane ka jingkieng ki long shi lynter jong ka Jowai area shatei, nangta naduh Silchar bad kiwei kiwei ki state kiba marjan kiba ïaid lyngba jong kane ka Shillong Bypass kaba mih shapoh Assam. Te lada ka long kumne, kane ka jingeh kan sa wan biang sa shisien. Namar ba kane ka jingkieng kam shngaiñ shuh ha ka leit ka wan. Te na ka liang jong nga hi kum uwei na ki samla na katei ka thong ka dong bad ka thaiñ, nga kwah ïa ka sorkar ba kan shim khia ban teh lakam ha kaban ai ruh ïa kata ka jingshai, hato lah ne em ban ïaid ïa ki trok kiba kit 30, 35 haduh ki ton kiba kham shajrong. Namar ngi ïohi ba kane ka jingïaid ïa ki trok hangtei ka la long bun palat, long phew da ki ton kiba khia khia kiba lah ban poi haduh ki 40 ton ei ei, 40 ton ei ei. Te kaei kaba nga kwah ka long ba ki dei ban inspect lane inquiry mardor ha katei ka jaka ban ai ïa ka jingshngaiñ. Te khamtam kumba mynta kumba ka long kane ka jingkieng kam ai shuh ka jingshngaiñ. Te kumta nga kyrpad ïa baroh ki liang ha kiba ïadei na bynta ka safety jong paidbah ba kin sngewbha ban shim khia ban teh lakam mardor ïa kane ka jingsynjor jong katei ka jingkieng.